Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Umrupa. Ba pyntngen bad pynbha. U Block Development Officer jong ka Mawryngkneng Community and Rural Development Block, u Bah Ronnie Wahlang, ha ka 14 tarik mynta u Naiwieng 2018, u la plie paidbah ïa ka surok ïaid kali ha ka shnong Mawshbuit Dongkharkamni, ïa kaba la shna da ka dewbilat bad ïa ka jingkieng kaba la mang pisa na ka skim Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. Ïa kane ka surok la shna naduh khmat ïing jong i Kong Amika Nongrum haduh Weikaiang, kaba pynïasoh shaduh ka surok PWD. Ïa kane ka projek la mang pisa 18 lak tyngka, ha kaba la pynlut ban siew ïa ka bainong sngi na ka bynta ki nongtrei bylla sngi lyngba ka job card, bad 12 lak tyngka pat ha kaba thied ïa ki tiar ki tar. Ha ka sngi ba plie paidbah ïa kane ka surok, la ïadon lang ruh u Bah Richard Nongkhlaw, uba long u Sordar Shnong ka shnong Mawshbuit, ki Secretary Shnong, ki Rangbah Dong jong ki dong bapher bapher, bad ki nongshong shnong kiba la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw halor ka jingmyntoi kaba la wan lyngba ka skim MGNREGA. Haba sdang ban pyntreikam ïa kane ka jaka, ka dei ka lynti syngkien ka long sha kaba donkam. Ba nga sngewkmen ïa shi katta eh ba kane ka BEC Kharkongni ka la lah ban pynurlong ïa kane ka lynti syngkien. Kumba ngi tip, kumba ong ki hyndai, ba ka lynti ka syngkien ka dei u budlum jong ka ïoh ka kot. Te kane ka sha ka long sha kaba pynurlong ïa ki paid nongshong shnong ha kane ka shnong ka jong ngi. Kane ka lynti em ban ïaid tang ka dong BEC Kharkongni, te baroh ngi ïaid lut nangne bad ngi mih shatei shapoh PWD road, kumba ong mynta. Te kane baroh ka dei jingtrei shitom jong phi ryngkat bad ka jingdon kti lang na office nangta bad Block Mawryngkneng. Te ban poi shane ka phang, nga ong khublei shibun ïa phi baroh, khot ki paidbah ki don kti ïa kane ka kam ba pynurlong ïa kane ka sngi, bad nga ong nur ong ba ka dei ka sngi ba nyngkong eh naduh ba ngi sdang ban shim ïa ka kam ban trei kum ki nongtrei job card ha kane ka shnong ba ïeit jong ngi. Ngi dei kane ka sngi ba nyngkong ngi lah ban lum lang ban plie kum kane ka lynti kaba ngi la ïoh ha kane ka por ban ïoh ban ïaid kylluid mynsiem da ka jingkmen bad da ka jingsngewbha. Te nyngkong eh nga ai khublei shikatdei eh ïa u BDO ba don burom jong ngi, i Bah Ronnie Wahlang, iba la don mynta ryngkat bad ngi, ba pynlait ka por ba kordor, bad da lok ba bun kam kano kano ruh ma i da ka mynsiem kaba jingsur, ka mynsiem ba sngewkmen, tang ba tip kane program, i la ong ba ngan wan beit shibun shibun lashai ka sngi. Te khublei shibun sir ïa ka jingpynlait por jong phi, ïa ka jingdon jong phi, ka jingai kti kamon kti kadiang jong phi. Wat lada khlem ma phi ruh kane ka jaka kaba ngi ruh mynta kan ym long ei, dei ka jingdon bynta lang jong phi ban pynurlong ïa kane ka lynti syngkien ban ïoh leit ïoh leit wan, ma lane shakhmat ban ïoh kylluid mynsiem ïoh leit ïoh wan ha kane ka shnong ba ïeit jong ngi.